Kadakot Bible mereka sing kalong na ka gospel jong Mathias paganon ba Henry kadakot ka ba arpawi ka kten jong ublay ka ba ongkum ni namar haga ba gaspa jong pi kadon hangta ru kan long ka donut jong pi kani kadakot ka wanna ka jingya thokana jong Jesus Christ halor jong ulu haga ba uhika shipang ke jing don kam ba kongsan jong ke hima ublay hagane ka benta kerpang ujisu upun seluruh ya kinongbo jong banlum ya ka spa beneng ban ya ka banlum ya ka spa lane ya kita ke jingdon jing em ha perthe ka spa perthe kalong tang shipor kibala ban put lane kibala ban sya to lane kibala ban sya penjat Henry ka spa beneng kalong ta ka spa ka bane bam jukut ka bane junong ujisu upundon kam ya kani ka jing ong ban penksan ya ki e kiba ni de ban kengkor tam hakaba kut kan shim ya ka donot jongi bat kan penya ya ka jing im ka jongi ka e ka jumut jong kani ka dekot haka ju ur ko mangan persang ban benta ya kani ka dekot haki artlik benta ka ban kong ka ba ongkum ne hangno ka spa jong phi ka don ka jing kan siau jong phi ka pen i ya ka e ka ba phi kengkor tam haka jing jong pi ki jing thmu ba kongsan ke jing kwa bat ke jing thmu jong pi kani ka la ban long ka spa haka met ka jing ade ka jing angnot lani ki thong ba ka jam nasi ujisu uhikai ba ka ba ni penlut ya ka por jong ka bor bat ka jing don jing em jong pi ka pen pau ya ka ba pi I shisha nangta ka banta ka ba ar ka ba ongkum ne hangta ka donot jong pi ru kandon ka donut jong pi ka ba pen I ya ka jing snow ka jing perkhat bat ki jing kular ki ba jeliu tam jong pi da ka jing long tenrai ka bot ya ka ka ba pi kengkor ha ka jing jong pi da ka spa jong pi ka long ka ka ba kenja perthai ka donut jong pi ro kan sha te ha ki ki ba long tang shipor lene ha ki ki ba long jong ka perthai Henry da ka spa jong pi ka long ka beneng ka donut jong pi kan yade bat ke jinglong bomjukut bat ke hima jong ublay ke ka ba kani ka dekot ka don jingide bat ka jing im jangi haka perthei ka bala penlong da ka jingkwa brai ba ke jingkwa spa kani ka dekot ka dang long ka badon kamba bon ki biru ki ba sha te ha ke jingkwa spa ka jingdon ke jing em lane ka kardan ha ka imlang salang ka ba klemkut da ka ba nget ba kini ki baro kin wanra ya kata ka jing kemen bat ka jing tapbiak Henry kani ka jing wat bonsen ka penlong yaki ban skau thali bat kim don jing de bat ka ka ba kong san shisha ha ka jing ki namar teng ha ka jing jing kat ba nginang don kerhai kata ka spa karta ka mensim jongi kadang thali Henry ladangi wat ya kata ka spa kabalong kenja beneng lini ka spa bom jukut wat ladangim don hakti jung Henry ka mensiam jungi kadap ka banengkong ka de ka jingkwa parai ka juk ka bangi imenta bunsin ka shim lene ka penya serim ya ka jingjab bat ka spa bat ki jingdon ka jingem Henry kini ki long tang hasun kimla satya ban penhun ya ke jindon kam kiba kam jeliu jong kamensip ujisu ukhot yangi ban penkela ya ka jing perkhat jongi syaki ki bane bom jukut ka jingej bat ka jing syakri ya ki wipat kabaar ka donut bat ki jingbu hakmat kani ka khot ka challenge yangi ban bishar benia ya la ki donut hangno ngi pelut ya ka por jongi ya ka bor jongi bat ya kita ke jingdon ke jing em ki jongi lada kita ke jingken siau jongi kilong kiba tenrai ya ki ba jong kan ka perthai ka donut jongi ru kan sakut haki Henry ladangi kengkor ya ublay bat ya ki hima jong halor kita ki baro ka donut jongi ru kan bor kin ya dedur bat ka mon jong ublay ka benta ka balai ka jing perkhat ka batrekap hato pi pelut por kambon ban wat ya kita ke jimentoy ki bakan jado ban ya ke ba pendro ya ke jim ke bakan jaman sem jompi hato ka kam jompi ka penpau ya ke jing ublay ni ya ke jing ya ki jingjob ki bakan japertai ka jing kermen na ke benta ka jing perkhat ke bakhamba kani ka dekhot ka penken mau yangi ba ka jingbu pisa haki spa bom jukut lene kita ke jing kengkor kata spa bom jukut kum ke jing ya dei
ki kam ki babha bat ka jing im ka badon ya kata ka jingin ka yalam sha ka jing skau bane jong ka jing thumu bat ka jing kemen perkhat phi ya ubru ubala IT yala ka jong ka jing im jung ban lom ya ka spa ban thet ya ki tiar ki baram dor bat la kita ka jing peni tho I thau jong ka perthai dani kata ka nam ka burum ka bakan ja perthai wat la ki la ban yo ya ki ni ki aka Henry Bunsin ki shemba ki don jong ki skau janjar ki kwa ya ka jimut ka bak ham jeliu namar ka jingkwa jong ki kalong ka jingkwa ka bomla ban penhun kalong kum uta ukhiu ubapai kata penang the kata kanang rangat Henry hagawi kaliak larvishim ya ubriu ubudget ban bay tengka lane ban invest haga jingya de jong ki bat ubri kay yeng ka sem jong ki bat hikam baba kila banam don ya kita ki eke ki jingdon ki jing em jong ka perthe Henry ka jing im jong ki kalong ka jing im ka baruspa haka jing suk ka jing kemen bat ka jing thamu kum ka nuksa unong le kam babha ubaruspa ubabu hakman ban ai biang sha ka emlang salang bonusin umat ya kata ka jing hun ka bak ham khrau ban ya uta ubalum ya ka spa na ka banta ka jing mentoy shimen kum juro habang ngibu hakmat ya ka hima uble ngi shem ya ka jing hun bat ka jing kemen ka ba shisha haka ji im jongi wat ladang ilong ki bru ka baduk Henry kata ka jing kemen ka kersoy napo jong kemen sim jongi bat ka toj syakiwe ka toj syabar ngi sam wat ladangin don ya kata ka spa ba jong ka part Henry ngi sam ya kata ka spa ka ba kersoy napo jong kemen sim jongi ka spa jong ka jing i ka spa jong ka jing kemen ka ba shisha to jet phi mentakas ngi ha phin pen shong ya kata spa jumpi ya ga phi pen long spa ba jong ga ji im jumpi phi pen long spa ba ya kata ke ka ba kanja par the ka bane tang shipor lani phin jet ya kata spa ba ka bane bom jikut ka bade ka spa jong ka hima jong ble to ble ungkur khu ya ka ne ka jing pule bat ka jing skap jong phi ya ka ne ka khten jong ble ha ka ne ka step jong ne ka sngi to ngin wan hakmat jong ble dak baduai tongin tuai blay uba ukpa jongi uba habneng niwan hakma jome hakani ka por jogani ka ski da ka mensim bat ka donot ka bas ngaurin da ka bas ngau thu hado kat no ka donot jongi kalong ka basuk ban sha khring sha kita ki spa ki bala ban bangkrun jong kani ka perthai try pli ya ki khmat jonga ban yo I ya ka jinglong thli jong ki jingwat ya ki mar ki mata ban ya ki dor bomla ban ya nujor ban tip yami to hika yanga ban bukor ya ki ki bane bom jikut ka jing ij ka jome ka hima ka jome bat ka jingkemen ban syakri ya ki we to penpra ya ki kendri jong ka jingkwa berai ka batek merau ya ka download ka jonga bat pendap yanga da ka jing tharang ya ka spa jong ka jing ia ka jome pendap ya ki jing kwa jonga bat ka mon ka jome bat ai ba ka jing im jonga kan penpau ya ka jing internet ka download ka ba labu hami melong ka spa ka ba kor tam jonga try bat me nga shem ya ka jing thumu bat ka jing sup basisha jonga haga kerteng jome Jesus Christ nong punem jongi duai amen.